Hakabaning kong nga ay ngu yublay na ba ulapan la nga banyo ban kren hangne lingba kani ka Bible study. Nga ay ngu yublay ka jingri ka jing sumar ka jung u. Ya ka jingker ku bat kamtam ya ka jing ay ka jung u lingba u try Jesus Christ. Nga ay kublay ru ya ka Good News TV. Ya ka ba kala penyo bentay nga bansam ya kani ka ketien ka jung blay lingba ka Bible study. Bat nga ay kublay ya pi baro ki bapet ya kani ka YouTube channel lingba kani ka Good News TV. Nga ay kublay ya pi baro ha ka kerteng ka badan bortam ka kerteng ka ba im ba ka kerteng ka bamju syajab ka jung try bonong penim jungi u Jesus Christ. Tungin ya duay. Ublay ukpa jungi u bahabaneng. Kopa to shem ya kani ka por kanlang ka por ka bangi yo ya kata ka jing Shempang ke jong me. Bengin yo ya kata ke jing yalam ke jong me ku try. Ya baro ki bak pet ki bak kmi ya kani ke channel. Bar kumju ya ushakri jong me. Ban keren hani ke por. Yalam du min simbo ku jong me ku try. Tang ni kintiang ngadam ngaduai. Haga kerteng jong try ban oklim jong yu Jesus Christ. Amen. Kani ke Bible study benta ya ke banginya pusan lang. Ya ka bangal ashim na ka gospel umarkas kelenang ka basan ka dekat iway hadu arpau. Nga so tanar pa yun ni ka jing itu kana namar ka hikaya nga kumu Kristan kumno bangan wat yublay bat bangan pet kumno u Jisu ukloy ban ay ka jing yarap ban ay kata ka jing penkia bat kamta ban ay kata ka jing penim nak bor jong ka jingdum nak bor jong ubaman baro. Kajing itu kana kadai pang u Jisu upen kia ya ubasyong suit. Haswa kaning yui u Jisu upen jaya ke eryong. Ya kajing ki ke eryong ka bakraw. But ya kajing at pelung jengka u Jisu upen jaya. Ha kani kalenang basan ngi ba u Jisu upen jaya pat ya ke eryong. Hapo ka doonod ubriw. Ngin pet ya ka gospel umarkas kalenang basan ka dekat iwe hidu arpau. Kani kajing itu kana penpau ya ka bor ka jong u Jisu. Lani kata ka authority ka jung Jisu. Halor ka bor jingdum. Halor ki bor ksuit. Halor ki bor baman. Bat ba penpau yu Jisu ba uday uta unong irap. Bat unong penim. Tungin siyem ki Bible jungi ba nginye plit lang. Siya kani ka benta. Halor kani ka jingi tu kana. Haga ba u Jisu bat ki senran jung u. Ki alet siya kaway ka ri kinong gadara. Bat hangta ula siyem. Ya uni ubriw. Ubla syong ksuit. Bat uni ubriw uim haki mau jing tab. Bat ulong ubamla ban kum. Bat udon kata kabor. Kabala palat liam. Lanang ila ban long supernatural strength. Bat umdon menu bala ban kum yu. Wat daki kinjri ru. Ubatat lingkot. Min sengi bat min miet uyam. Bat uda ot yalade da kita ki mau. Henry haba uyu iu Jisu. Umare bat udem ha u Jisu. Bat kini kiksuit, ki kerpat u Jisu. Bat kini penshtam yu. Bat u Jisu la keli, ika kerteng jongki. Bat kila jubab, ka kerteng jonga. Long upat ba, naba ngilong shibun. Kini kiksuit ki kerpat u Jisu, buun pai ki, syakita ki kenhun ki senyang. Bat u Jisu la syai ki. Bat hadian kata, bat kita kiksuit ki larung, ha kita ki arah jartli ki senyang. Ya ki ba kila penno, na kata karyat, siya kata keduriaw. Bat kila yab jelam. Te kita kinang absnyang. Kila pet nang kata kajaka. Bat kila lejet hu, siya kisnang. Bat kita kipat ba kilawan, bat kilawan kemi. Ya ta ubriaw. Uba jusyong suit, ba uda syong. Bat uba ladukup kejan. Bat uba ulatip briaw. Bat kini kipat ba barok kila syap tieng. Bat kila ong yu Jisu ba unmi no na kata kajaka. Henry kapor bu Jisu lami. Uni ubriaw ubalakod. Uwan bat kerpat yu Jisu. Bu unyo along lambat u. Henry u Jisu uang penban yu. To kelet cheyeng. Bat to itu ya kani ke kamba syaki weipat. Ba unya tu ya ke ba u Jisu la leh u. Uni ubriu la pen kongu ila de. Bat ula pen bena keleng. Ya kata ke kubor hak Decapolis. Bat ki briu baro kila snow kendit. Kani kalong ka jingi tu kana lengkot. Halor kani ka Bible study. Tingin nyepit menta syaka dekat ka baningkong. Ka boong. Kila poi ru siya siliang ke duriaw siya kari kinong gadara. Kani kari kinong gadara, kadai kari jong ki gentle. Lane kadai ka Gentile region. Tingyu i u Jisu ulami na Capernaum.
bat ulayat lingba ke Duriau Galilea. Bat haka sien ke baningkong ba haka ministry ke jong Jisu. Ba haka ni ke gospel u Markus ba u Jisu uwan haka ri kinong gentle. Ba u Jisu uwan ha kari ki gentle. Kadakot ka baar. Haba ulami no te nakata ka liang. Kumni ru lawan tan ya u na ki mau jing tep ubriu ba syong mensiam bamkuj. Ngim tep tikana balai kawan kani ka jing syong ksuaj hau ni ubriu lani kani ka possession demon possession hau ni ubriu. Henry ngitip tikana ba ki mensiam bamkuj lani ki demon kila ban pinankam ya ka met ubriu. Ban pin kun ya ka met jengki. Ban pin jod. Ban pin saja. Wat hadu ban pin dekut. Ban pin julor ya kata ka jinga dai ubriu bat ublay. Hadu kini kisngi ka bor jingdum kanang don kanang sensyar ki beman ki ksuj. Ki dang don kata ka bor ban pin jod. Ban pin pra. Bat mangi kum ki kun ki jong ublay. Ngide banya le lane pet na kinu ki bor ka jingdum ka ketin ublay ka ong. Hau Jacob lanang ka basaw dekat bahanyo. Henry to yele persya yu setan te un pet yap no na pi. Hakani ka dekat ka baar ngang kwa banwan ra ya ki jingmut jong pi. Ka baong haba ulami no te na kata ka liang. Ngi hang ni ba umdei u Jisu bat ki senran jong u Henry dei tang u Jisu marway. Ublami no na kata ka liang. Umarkas uong hang ne kumne hakikin pareng kiong immediately. Ngi ibun sien kane hakibenta lane kilanong ki bashkhamat jong u Markus. Namar u Markus upanan kam ya kane kintien kumne banwan ra ya kata ka jing batai. Kabamut shisendan lane menta kumne lane marmar lane jangjang. Bat hangni u Markus upan pau ya kata ka jingle kabalong shisendan. Hamar ba u Jisu uhiar na kata ka liang uni ubriu basyong mensim bamkuj uwan pinstead bat wan mare sya u Jisu. Ngi iba uwan na kita ki mau jing tep. Ngin ken mau ru ba kane ka jia bat bakidan ha ka ri gentle. Ba kane ka jing dan ki mau jing tep. Ka moment ba ya ki jiu kane ka long ka jaka ka bat tingit. Lani ka jaka ka basang, lani ka jaka ka bamkuj. Bat ngitip ru ba uni ubriu udon mensim baman. Ka bamut ru ba ulong ubasang, ubatingit bat ubamkuj. Ka dekot ka balai bat ka basaw. Uba judan ka jaka syong sa hapadang kita ki mau jing tep. Te umdan manu ru bala ban kum yu wat daki kinjri. Naba laju kum jende yu daki narkijat. Bat daki kinjri Henry ya ki kinjri ulaju bethat bat kinar kejat ulaju pin bethat lingkot bat dan manu ru bala ban pinju ya u ngi i hang ne ki brio ki laju persang ban tingkan lane ban control ban sensyar ban khum yu ni ubrio Henry kimla dan ubala ban pinju ya u uni ubrio ulang uncontrollable hooj kitib bagadon kata ke ke basniu Henry Kim la le ai uni ubriu udon ka bor ka balapalat liam superhuman strength namar kita ki mensim bam khuj ki basyong hapo jung u hakaba ngi i badlaong bo la pen bathat lingkot ya kita ki kinjri ngi i kene kintien khum ha ka benta ka basdien kata shpang u Jisu bat u Belzebul kadika parshi kabakumnu usaitan ula ban shopno ya usaitan ngi yu igane ha ka gospel Markus kalana ka balai ka khat bar phnyo umdan unu ru ubalet hapo ka yeng ubaklan ubala ban kurup ya ki ai ru ki jong u lemda u khum shwa ya uta ubaklan hangne uni ubriu ngi i ubala sharing bor hakik suat haba umdan manu ru bala banyerap yu bat u Jisu ulawan ban pelat yu ban penkhuj ya kata ka dok nuat ka jong uni ubriu ya ka bala syong kini ki mensim beman ban wan ra kata ka jing jai hapo jong uni ubriu bat ngi i dai tang u Jisu ba udan ka bor bala
ban pinju yu. Kadakot kebasan. Te klem da put min miet bat min sngi ujudan ha kita ki mau jing tep bat ha ki lumru udah lenyar bat udah ot yalade da ki mau. Uni ubriung yu upen min sawi lade ot yalade da ki mau ot yalade namar balai namar kita ki ksuat namar kita ki min sim pam kuat ki badan ha po jung ya ka bangila banong unong shun usatan bat ngin kan mau ru ba tang ka jing em jung ba ubaman upenjat Henry wat ya kamet ke jung bat ngiu iru ba hadu kani ki por ki sngi menta ba min sim baman usatan unong shun upenjat lut haki liang baro upenjat haki jing em ke jungi upenjat haka min sim ke jungi bat upenjat ru haka do kamet ke jungi kumbalong ya uni ubrio ubashong baman kadakot ka bahan rio bat ka bahan nyau haba ulu yu te yu jisu na jengai ula pet bat ula mane dam yu bat ula linyar da ka ketien bat jam bat ula ong medan kam ayu bat nga ko jisu ukun ublay ubah kle tam ngapin smaya me da ublay ba men pinchtom yanga haningi ki ksuit ki linyar hu jisu medan kam ayu bat nga ki ong kani ka jing linyar ka penpaw ya kata ka jing syap tieng kata ka jing knyu jengki banya da yaki na kata ka buram ko jeng ublay bat kumju ka penpaw ru kata ka jing yele persya jengki kata ka rebellion ko jengki ya ublay kani kentien pensmai kawan na ka kentien Greek ka bamut harkizo ka bamut ban kerpat rid bada pen rid elade bat ban pan ya kata ka jing sngosen ban ngi iru hangne ba kentien ublay ko ong ngapin semaya me da ublay hangni ngi igini kentien da ublay kabamut bakini kiksuat kilapan ya kata ka ka bakham palat banyak ka jingpan ka bakham palat banyak kata ka jingkerpat bat haka to gari ki buon kini ki jinget bamngit blay laning ilab ong pagan beliefs but hakum kani ka jinget ki jengki ki ong ba lada kila ban kam ya ka kerteng jongno kapan iru bakila bagi don bor halor jong tak kerteng kata di karkom haka to kari ngi bagi don kata nyam bamngit blay laning ilab ong pagan beliefs ya ka ba ki don kata ka jinget lada ki kam ya ka kerteng jongno kila aru banon bor halor kata ka kerteng lani la ong hakitin pareng kila ban manipulate but hangni ngi ba kini ksuat namar ba kila syap tiang palat kila manipulate ya ka kerteng ke jong ublay kila lang kumbala shim klumar ya ka kerteng ke jong ublay namar ka jing syap tiang ke jong ki bakinum yo ya kata ka jing penstam ya ki menta ki poru hoat umdan manu ban sya ban syong ksuat Henry ngidang ong kumnihi kumpong ni ubrio lada day mga shimet lada day ke imlang saalang ngidang dan kata ka jingkli ke bangi ong medan kam ayu bat nga ngidang long kumta yu utra yu Jesus Christ lada ki breo ki kentat yu Jisu ki bu yalade hakaliang ubaman nan kili kani ka jingkli ya pi ki perlok ba yen ngin jiet ya ka bor jingdum ne ngin jiet yu Jisu ka jubab ka dan ka dor ka bakongsan na menta ka jing imom jukut jangi hangni i baki ksuat ki ithu ya ka jinglong lane ka identity ka jong Jisu wat ki sanran ki jong Jisu ki ithu yu Jisu tangkum unohi kai hane kini ki ksuat ki ithu yu Jisu ba udalong ukhun ublay ubakri tam ubadon ka bor ka authority halor jengki wat ikini ki ksuat ki bang yu baki don kata ka bor halor ni ubrio ke bangi kini kisuat ki peni kata ka bor ke jongki Henry ka bor ke jong Jisu kalong halor jongki ne baro katu ka dekat ka Henry ka bangada puli mena bat ngi ba ula pet sha Jisu uluan mare sha Jisu bat ula made dam yu ngi hang ne ya kani kentin pet ka bamut ya ka jingwan kham hajan ka jingwan shakhamat sha Jisu lane ka jingwan tur sha jan jong Jisu bat kani kentin dam ka bamut kata ka rukam long lane kata ka jinglong ka met ka jungi kata ka posture ka jungi ngi ba uni ubri ula pen pau kini beratli wat ki ksuat ki pla ki ko ngo ki pentip
ki acknowledge ya ka bor u Jisu halor jong ki. But ki da shep tiang Kai ka bang sunat hane ka lang ba kini ki suit kia keren kia penbed banyakut ka bamut ba ki negotiate ya u Jisu kia kro ya u Jisu ba un pelat ya ki. Hadu kata ka bor ka jong u Jisu ka lang halor jong kini ki suit halor ki men sim bam khut halor ka bor jingdum. Bat u Jisu pen pau hakadakot ka bapra bat ka bakhandai. Naba ulala ong hu me men sim bam khut tumi no na uni ubriu. Te ulakli u kai ka kerteng jong me u te ule thu udong ka kerteng jonga long upat ba naba ngilong shibun. Kani ka kentin upat ba. Bun ki rusta jong Bible ki wanra ba ka gospel u Marcus la tho khanang sha ki gentle. Khamtam ya kitu ki gentle badon basa ha ka himarum. Namar kata kani ka kentin upat ba naba ngilong shibun. Kawan ra ya kata ka dak lani kata ka symbol ya ka rukom sensyar ha ka himarum. Upat ba lani ka kentin pareng legion kabamut Roman army kisipai Rom kabakentup ya ki lai hajar hadu Henry hajar ngut kisipai hangni ngila banyi i bakadan hadu kat ni kata ka jingbun jong kita kiksuit ha uni ubriu ya uni ubriu la shong da bun ba kiksuit bat kipin i kata ka bor jong kata ka hima jong kiksuit kata ka bor ban penliam bat ka bor ban penkelam bat hangni ngi i u Jisu ba u pen i ka bor ka jong u bat u yeng persya ya kani ka dak kata ka symbol kani ka jingmut jong upat ba kadam hakmat jong Jisu bat kita kiksuit kita kerpat yu ban isen elam bat kiong ba men om penstom yanga kadkhot ka bashpau ula kerpat ru yu ush kadai ba on pha no yaki na kata kari kani kari ka bamut hangne ngi i ru haka gospel u Lukas kalnang ka phra kadkhot balai phawai hangne ka ong dujok kani ka dujok ban kham smuthu ngi i ba kadai kata ka balakran ka jingpen pau kalnong ka bakhandai kadkhot ka baningkong lam kumju kalnong ka ba arphau kadkhot iwei hadu lai ka bakran chphang kata ka leulong ka baklem trai ka babatai chphang kata ka ri ya ka bakini kiksuit kim kwa banlet chakata bagi ong ba on pha no yaki na kata ka ri ngi su thu ikane ba kine kiksuit kim pat kwa let chata ba ni ka pani kata ka jingele ka ba usoitan uyele bat u Jisu ba umpat kwa let sha kata ka ri lani sha kata ka dujok bat kumju ba kitip ba kim don bor takadaw kila syukur pat u Jisu ba kinlet sha kita kisnyang sha kata ka ri henry sha kita kisnyang hot u Jisu ula ban pha no iki hangtu shudujok henry kapor kampat day namar andak layat kita kasngi jing bishar dayang ta utrai ba ublay usala ban pha ya ka bor jingdom ya ka bor setan ban pha sha kata ka liulong ka baklem trai kadkhot ka bakhat wei te ladon hangta hasanda ulum shikun hun ba kisnyang ki babam phlang katkom ka testament ka barim ngi ngato ka kitab Leviticus kalanong ka bakhat wei kadkhot ka bahenyo ka ong ba kisnyang kidai kita ki marat ki bam khut ya ki jiu namar bakadai ha ka ri gadara bat hangta ha ri gadara ki ri ki ya khai ya kisnyang ki don kisnyang bat hangta ngi suthu ba kane ka shnong kalong ka bam khut na ka benta ki jiu kadkhot ka bakhat ar ka ong kita ki ksuit barote kilaya kerpat yu ki daong to pha ingi ha ki to kisnyang bangin rung hapo jongki mentale la ingi i kumang ong menne kani ka jaka ka basang ka batingit ka bam khut namar ka dei ka ri ki gentle namar badon shi kan hun kisnyang kani ka penpau ba ki jiu ki khamduna hangta ki jiu ki khensang i kisnyang kani ka dokot ka bakhat ar ka peni ba u Jisu ula sha bat ul ai lad ul ai kata ka permission yakni ki ksuit
Bat kum juru ula pen i kata ka bor, ya kata ka authority jong u. Bat bu ai kata ka permission. Bat uang hoot keled rung sha kita kisnyang. Hang ni ngi i ya ka bor ka jong Jisu. Ka dekat ka bakat lai. Bat u Jisu ula sha iki. Habalami no te kita kimensiam bamkhut. Kila let hapo kita kisnyang. Baro shikin hun te kila pet yap arsut ya ka riyad sha ka duriau. Kila donru kumba arhajar. Bat kila yap jelap ha kata ka duriau. Ngi hang ni bahadu kat ni kani ka bor ka jingdum ka penjular lut ka penjat lut par. Wat yuni ubriau ula sha penmang ha ka bor joni kiksuat. Hadu ba ula penmang wat yala deru. Bat menta kini kiksuat kila rung ha kisnyang. Bat kai ka belajia. Ya kini kisnyang la sha penjular lut. Amdai tang shipho ne arpho teli kisnyang. Hendai jen arhajar teli kisnyang ki badan hangta. Arhajar teli kisnyang la penjular da kaba kila yap jelap ha kata ke duriau. La jia ayu hadian kata. Kedekat ka pakat saw. Kita kibaya ap ya kisnyang te kile pet no. Bat kile tu ha kata kesnong. Bat ha kita kiribri. Kite kile mi ban kmi ke kata kabalale. Hang ni ngi i arhajar teli kisnyang. Kalak banlong kata ka kamai kaji jong kita kibriu. Ha kani kesnong lani ka kam jingi khai ya kita kisnyang. Namar kata kini kibriu. Kila lej banyak tu pat ya ke kabal aja. Amdai ban peni kata ka bor ke jong Jisu. Handai namar bakila sngo benut ya kita kisnyang. Kedekat ka bakat san. Bat ki wan ha u Jisu. Bat ki i ya uta u baju syong suit ba usyong. Bat ba u lakup jan. Bat ba u latibriu ya uta ken u bala judan upat ba. Bat kila syap tieng. Hang ni kekeren ni kata ka jing syap tieng. Kila ban syap tieng na kini ki daw. Ka jing pen i u Jisu ya ka bor jong u. Namar kini ki brio kila ju persyang ban khum ya ta ubri u baju syong suit. Hendrai kimla. Hendrai habak yu i ba u Jisu ula pelat yu ta ubri u baju syong suit. Da ka basyu hukum kini ki brio kila adab da ka jing syap tieng. Kila ban syap tieng ru. Namar kila do no ya kata ka jing kamai ka ji jong ki. Kita kisnyang kila yap led. Bat namar kata kani ka jing syap tieng jong ki. Ka penlong ya ki ba ki kwa ba u Jisu un mi no. Bat ki be no yu Jisu. Namar ba ki mla ban te lakam ya ka bor ka jong u Jisu. Ka jing syap tieng jong ki le se ka dai ru namar ba kim smok thu ya ka ai ka balajia hang ni. Ki i uni ubriu ka Bible ka ong ba usyong bat ba ula kup jan bat ula tibriu. Namar ba u Jisu ula penkia yu. Bat kini ki brio kimla ban smok thu yu kata. Namar kata kidap da ka jing syap tieng. U Jisu ula penkia yu ni ubriu. Habaro kiliang. Hadu ka physical, ka emotional, bat ka mental illness jong ni ubriu. Lem kumju ya ka spiritual. Ha ka physical ngi i ba uni ubriu ula kup jan. Bat ha ka emotional bat mental illness ngi i ba la penjam yu. Bat ba ula tip briu. Bat ha ka spiritual ngi i ba ta kiksuit kila do lut khat na uta ubriu. Ka bamut ba uni ubriu ulayo ya ka jing pen thamai, ulayo ya ka jing pen khia. Kawai de kaba kini ki brio ki sngo syap tieng. Kalong namar ba ki kam khuslai ya ka kamai ka ja jong ki. Man ya ka jing pen khuit ya uni ubriu. Kini ki brio ki sngo do nong ya ka jing yap no ta kisnyang. Man ya ka ba ki yaro yu blai ba u blai ula pen im ula pen kot yu ni ubriu. Andai ki kam khuslai pen ban. Ya kata ka jing do no jong ki ya kata kisnyang. Bat hani dai na kani ka daw bagi kerpal yu Jisu bu unmi na. Kedekat ka bakat rio bat ka bakat nyau. Kita ki balayo ite kile thu haki kumno kalalong ya uta u baju syong suit. Bat syapang kita kisnyang ru. Bat kila sedang banyak kerpat yu pan let no na ki pang jongki. Kini ki brio ki tieng ya kata kamba ka jong Jisu. Namar haki kadai ke ka balong supernatural power ka ba kimpat jiu i menuru. Namar kata ki syap tieng. Bat kawai ki syap tieng yo unang pendu syusyu ya ka kamai ka ja jong ki. Yo unang
penjulor susu ya ki jingri ki jongki ya ki jingkai ki jongki bat kini ki brio kidang la bandu ya ujisu manya ka ba ki do ya kata ka kamai ka ji jongki ya kata ka jingkai jongki ka dekat ka pakat pra haba udang lette ha kata ka lieng uta ubala ju shong suit ula dua ye u ba unyo lang lem bat u kane kalong ka pakong san namar ngi ba ujisu ula let biang hata ka lieng ka pen iba ujisu uya lingba kata ka duriau galilea lingba kata ka eryong na ka benta tang kane ka wei ka jingeshem bat kata ka jingeshem ka jung u bat uni ubriu hadu kat ne ujisu ule na ka benta uni wei ubriu ula yo ya kata ka jing pentamai ujisu uni ubriu ula duai ba unyo long lem bat ujisu hakani ka sien ka beningkong ke bangayo i ba uong em ka dekat ka bakat kandai te shai u henrei uong ha u kelet shala yeng shala ki jongru bat to yethu haki ya ka ba katno ba utrai ulale yame bat kumno ula isn e yame ujisu long penban yuni ubriu kelet ka bamut ba ujisu hukum yuni ubriu ba un pen sngo un pen tip shikiwei ya ka e ka bal ajia hapdeng jong u ba ujisu bonsin ujisu jukwa ban pen pau ya ka kamba ka jong u shikiwei henrei menta ujisu uong yu uni ubriu kelet ban pen pau shikiwei ka bamut ba uni ubriu ubashong suit ubala judan marwei ubam la akran ba menta ulakhya ulakwat bat udai banya thu ikiwei bat udai ban pen pau ba ulalat na kata kabor jong kita kiksuit na kabor jong kita ki mensiem bamkuit bat namaru bagadai ka ri gadara kadai ka jaka jong ki gentle lesi umdadan tan kita kinong elam niam kita ki farisi ki sadusi kinohi kai ban pentut ye ujisu hakani ka ministry jong u lesi dei na ta ka dawru ba ujisu uong yuni ubriu ban led banyathu shakiwei bat kawiru kalong ban pensan ya ka ministry bat kawiru kalong ban pensan ya ka ministry shakibrio ki bamdei ki jiu namang ngitip bakani ka ri gadara bat bun toy de ki gentle bat kani ka wei na ki lat ka ba ujisu la ban pensan ya ka ministry ka jung u namang kata ujisu ong kelet ka bamut ban penbana lani ban pla bakani ki bolai bu sham kan long ka sakhi kani ka de ka sin ka maningkong ha ka gospel umarkas ba ujisu ulale kumne uong kelet kani kamut ban let ya thu shikiwei ya ka e ka ba utrai ujisu ulale ha u bayanu ubriu ujisu ujiet hoot shai u bu unlong lembat u henrei ujiet u pat bu unlong uta unong pla shakiwei pat bat uta ubriu u kongo larangiru ngishem ya ka bor ujisu lane ya ujisu ngi dei banyi thu lem shaki wei kumanchu ai nuksa ne kapor habangi thu shaki wei pat kibri habangi yo ke jingka jingkhya na unu doctor kata kalong kumju ne bangi ru ngi dei banyi ye thu shaki wei habangi yo ta ka jimpen khya na ujisu ngi dei banyi thu lem shaki wei haba ujisu la ma bi pop ki jingi ujisu la plat na ta ki jingsha te sha khum jingi ngi ban pla ngi dei banyi thu lang shaki wei Kenapa makiru kinyo sengau ya ka bor ka jong ublai kinyo sengau ya ka kamba ka jong ujisu kedekat ka ba arpau kumta ulalet nyo bat ulas dang ban penbena ha decopolis ya ki ba katno ki ai ru ba ujisu ulale ha u te baro kila kindet kani ka ri decopolis ka don shpautli kinong ba bat ka hap ha ka shathe lammi ngi jong ka wa galilea bat bun hangta ki basa hangta ki dai ki greek Kibewan ban ya khayi lana kila bande kita ke bay petwer bat hangni ha decapolis ki duna ki jiu bat hangni ha decapolis ki bun ki brio ki babod yu jisu kumang li I ha gospel Matthias lana ba saw ka khat bar persan uni brio ulale ek ek ba ujisu ang ula pen ko ngu ilade bat ula yalap ula pen bana ya ke ek ba ujisu ulale ha ban pen kut no ya ne ka bible study uni brio ubaju shong suit Henry menta ulapan I ya ka bor ka jong ujisu nyimi I ki sendran hakani ka jing tu khana lese ki dangdan ha ka lieng tamba kini ki sendran ki ladu ya kani ka jing yasham uni ubriu ubaju shong suit hadian ba uladap kendo yu ujisu
ulalaj na kita kiksuit, ulalaj na kita kiminsim bumkuit, but kene kapen I ya ka bor ka jong ujisu. Kanu nangi ki perlok bait, bangin led, ban mi, ban syam ya ujisu, kumba uni ubriu, ubasyong suit, uled, ban syam, ban kendo ya ujisu. Hatu ngi kwa nem bangin lad na kita kijing syate merau, kijongi haka bor jong setan. Hatu ngi kwa nem ban lad na kita ki bor jing dum. Eke bangin jumelian, ban le mana kasngi kijing im jongi. Tungin wan si ujisu, kumba uni ubriu, wan si ujisu. Hatu ngi kwa nem ban dan lang ringkat pad ujisu. Kajing hikai ka bangiyo na kani ka Bible study, kalong yangi bangin wan hakamat ujisu. Bat kawairu, kalong bangin led, syaki wei ki brio ki badan kam, kajing hirap ki brio ki bala ngop hakanu ka jing sniu, ki brio ki bala syate syakum ha ubaman. Balada mangi ngilayo ita ka jing penem, ngilayo ita ka jing penem ai kujung ujisu. Kadai yang iru bangin led syata ki brio ki badan kam ya ujisu. Kahikai ru habang hiyo ya kata ka jing penem kujung ujisu. Ini kata ka jing pen kia, nginya thulam syaki wei. Nginya thulam ya ka ai ka ba ujisu lale ha ka jingim ka jongi. Ngi iba ujisu omtang bu penjajai ya ka eryong. Hendai wat ban penjajai ya ka eryong hapo ki do nur ki jongi. Bat wala le kum taru ya uni ubriu. Namangi I ba uni ubriu ula syong, ula kubjan bat ula tip briu. Kamut ba uni ubriu ula long jai jai. Kumba kata ka duriau kala jam jai jai, kala long ka bajai jai. Ki perlok biit. Kumnu pi ujisu. Hatu pis ngo benut ban I no iki jinglong perthai jung pi ban bud ujisu. Kumba kini ki nongri kini ki senyang. Ki benut ba kini ki senyang kila ayap. Henda kimpet ika kamba ka ba ujisu lale. Lane pi ujisu kum unong pen im jung pi. Lane kum unong pen jam ya ki jing le jung pi. Ujisu ula ban pen thamai ya nga ba ya pi. Ublay un kur kui gani ka kubor ha gani ka por na ka benta ka borom ka jung blay. Amen. Tungin ya duai. Go kupa jung I baha beneng. Long bukuit ka keteng ka jung me. Ko pa ngi ai ngu ime ko try yani ka Bible study ka bangili asngo. Hani ka por ko try jis biet. Kumba me melapen kia melapen lat yani ubo yani ka bor jing dum. Yani ka bor baman. Yani ka bor jung kiksuit ko try. Na uni ubrio. Ba ngingit scam ko try ba mela. Hadu ni ka por ko try jis biet. Ban me plat yani ka bor jing dum ka bor setan ko try jis biet. Habangi IT hame. Ngiwan khamat jom ko try. Ngiwan man pendam ya lede khamat jome. Man pelat yang ini kini ki bor jong kini ka perthai borok ko try jis biet. Try ngi aingo ini ka por try abani ka long ka jingker khu yang ngi iwe piwe ko try jis biet. Tang ini kentien kadam ngaduai. Ha ka keteng jong try onok dem jong Jesus Christ. Amen.